Gani katiyo balala. Jing aingo ni envelope sebagai general fund jangka balang. Si spotlight teli ke envelope baro ki jing aingo kilong silak lai punyo hajar. Ki envelope sebagai fund tiat lum jing tep nyo po teli. Ki jing opediang kilong sau pulai hajar pras pa andru po tengah. Nek pelajing aingo jiseng kena ar hajar san pa andru pra tengah. Nek pelajing aingo jiseng skul pun pau ar pusau hajar pras pa lai pun dai tengah. Pelajing aingo jiseng Shibiji mensingi sau hui hajar sau spa san hui tingkah. Jing aingu nagi jaseng yingdong lai hajar pras pa tingkah. Jing aingu ki bakar pang shaka balang mission fund nyo hajar pras pa tingkah general fund lai hajar tingkah. Wi parabangai ai nega pension ke baningkong san hajar tingkah. Wi kun samla ai subhash ka balang shi hajar pras pa tingkah kita barok along khat nyo hajar drus pa tingkah. Jing aingu ki bakar pang biak ling baka balang dan jing aingu kau kham lai hajar tengka jing ai jira mi parabangai ji hybrid nashwa sandor lingdo saus pa tengka kumta ki jing aingu baro ki mele opdiang ni kata yo kilong arlak nyup sa hajar sanspa khatra tengka kitu kilong ki jipna Tementangin lum noi kijing aingu bat kar badang lum kijing aingu ginyo sngoru ya kejirwai kerpang na I mesta kiralang dingdo bahadin baldep ban lum kijing aingu bat kejirwai ke bekerpang kerpat mesan IS power din duai ban penkentang kijing ai jongi siakam ko jong ble Check. Ka jingrai ka ba pensmo fi mata ka de bla thau I men I baju kersa dengan ka pors ka kerteng jongka ka de ka jingrai Kukpa jongi ubahabne Niwan hakman jongme Hakane kayin banyaseng Yaka Kurtheng jong mi Ki jing kurku mela the Ha jing im jong I Me yai don ringkahan Ban ngiman kasni Kat bangi dang im trai
Toyalam yangi Shimtrai Hamengi aiti Tangki breum patlon Trangilong Bunsin yame ngilendet Percaya kamon jong mengile Banpen smobaya ladi To mabyaki jingle jongi watoru yaki En rei tu nang yai Bentem mai bor yang imang kasni Yakini barok iban Ngingobat ngidem Hagerteng Ujisu Amen Tu map yaki jingle jongi watoru yaki when retu nang yai bentem mai bor yang iman kasih yakini barok ipan ningoban idem Hagerteng Ujisu Amen Hagerteng Ujisu Amen Ublin ta burong chung Amen Togani tuai. Ublay pa jong iuba beneng. Ublay badap tekajing I yang ikikon ki jome. Yakaba mem sem la tengka yelo kon balkha marwe. Mela pa sekane ka perthai. Ban sya yakajing jinjar kajing sitam. Ban keu halor ka deng pana. Ban sius pa. Yakipop ki jonga pa ki jong ilang. Kibaton na kani kapor. Ngiay ngo yame ko kenrat po ba. Na kapanta kani kasengi kapakraw pa kentang melaay ngi. Ho jatray po ba. Kasengi kapaggerbang ka Pentecost Sunday. Habang kamau ija kajing iba kajing may atray. Bahadin milakkiw no siya benang sirok pa. Melapa yuman semakoi, yakaban penkendo yangi ban keren hangi, iway payway sepagajing itpa kacume. Yarap yangi ablay pakum kani kapor, bangir sotho yakani kajing it kacume. Bamidon hakani kapertay atray numan semakoi cume. Ban penkendo yangi sepangka hok kapop, bat kajing pisar. Ablay ngiduay kani kapor atray.
men keren lang ba numan sembak ho chong me angi marway hakit khot chong ka palang bakin so tho ka jing I ka chong me ngi bakin I ban kiu sa ka yeng ka bakin tang ka chong me namar hang ne atrai me la te la ka palang ban mane ya me ban pen rahem sen ban pengklanya ke jing ngai ke jongi ban IT ya ke jing im ke jongi ha ke jing penyat ke jongi atrai baba ngidwai ya ke ba mendor kat lem baru syakri jongi teman besan melawan ra hangi atrai ai belang bagan ke Pentecost ke kubur Pentecost ke bangin sayo akan ke por ablay kan penrehemen sen yangi bangini iya terai baba baka balang ke chongme ka yeng mane ke chongme ka sniu terai kan long ke badap syon da ke jing semen sen ke batamai ablay abangi don na ke por ya ke ban syakri man mane ya me ngiwan ra ini ke jing ai ki barit ke chongi na ke bentaka kam ke bakarau ke chongme karku kawai pakawai ke keti ke benau segini ke jing ayah balai karku ye ke jing terai ke jing keta ke jungki ayah ki ye ke jing ij ye ka kam ke jungme baka balang ke memelaseng hani mi ia terai ke terai borba kumnu ban penyari ke hima ke jungme balang bagani ke jing ay ke jungki ngin pentelun ye kini ki mission Pil kucingi kepada nak leng-leng dari India bat sabaru kumcu atrai. Ablay ya rab reyengi yikitu kebam syam lalaban ai. Karku yikiru atrai baba kiru kin I yakaban syakri me. Ya lam yengi hani ka por atrai na ru bas tangah ru bawai cuka. Lang bau men sem ko cume. Ngin yo sen pat ye ka kubor ke cumen labau syakri. Nang yo ke jing semen sen in mi nang ni ki briu ke bala pentamai bor sngew ke jing tuai jing ya blai ma bi ki pop me shem ke jing im ke jing ni pani kini aka karteng ke jang trai padu nong pe mu ba e ja jing u Jesus Christ amen.Ублин kurhu ya Mr. Shelton Arling do iblay lam yangi pulien tin iblay kijing tuai iba phira ding do badi hemen jung I benrap ding do kebla ai tu jerwai ke bekerpang tuai ke jungi khmat ke jong blay blin kurhu ya jing syakri ke jong phi le bagi sap len blay bla ai blin kurhu kum rit pesan hawa iba la doi ba pen kentang kijing ai ke jongi syakam ke jong blay ka komiti balang kala syane hanga ban syathu tang sikantir kentien ha ka jing dei bat ka thim jong ka ni ka jing rakhi jong ki balang boro jong ki bahapo ka President of India General Assembly ya ka Pentecost Sunday bat ka ni ka dei ru ka PCI General Assembly Day of Prayer kabala bu bengin duai kerpang ru na kabenta ikam jong ka General Assembly PCI ka jongi ka thim jong ni ka jirakhi mentausnem ka dei ka ba lashim na ka shithi signong rom ko nong phanyur khat bahan riu ka thim ka baong syakri ha ka jing thamai ka mensiem kini ka khot ko ongkum ni henry menta la plat no ingi na kata ko hukum na ba ngilala yap ya kata ya hakaba la jubat jangi bakum tangin yo ban syakri ha ka jing thamai ka mensiem bad om ha ka jinglong barim jong kadak
shisha kalong ba na do ba ble la the no yu man sim ba khu jong u ka sngi ka ba la kha samai ya ka sngi ka ba la kha ya ka balang ka sngi ka bal ka jutang ka samai ka la sedang ong pol ba ke ki barim ka hukum ka bat ka bate ka ringi ka hukum ka balong kadak kam dei shu kata ka banyalam ya ka jing im ka jong u bangai hau ble henry ka dei da ka jing e ka jong Jesus Christ ba da ka jing pathamai ya ka man sim ka jong i da man sim khu jong u Reverend L Lalming Sanga u ba ka PCI ka la shania ban tho in ka thim wong habu tho wong hakikat tu ni mat ki balabu ba ubri udan be ke jale ka thma ka bagan jaman sim ha ka dono jong dan artli ki bor ki bakwa banyo jaka ha ka dono jongi ki bakwa basan shar ki jimu jongi kata kolong blay mo mensim khu jong bat u syaitan bat kini ki artli ki bor ki kwa ban job ya ka jingim ka jongi upol ukentu epesa sa punyo bangim dei ban ai jaka ya u syaitan iwe betul selai khatsan henry bakajing im ka jongi kan pendan buram yu Jesus Christ da ka mensim da ka donut baro nang ta kuwi bakamat ka bubu kolong bakum ki kestan ngide bandan kamon nalade banjit ban syakri yauble banom syajob haki bor jong kajing baman ban sngot khu ba ngin don ya kata kamon ngidon kamban IT ladi hauble ngin kamban duai boben bandap ingi do men sim khu jong u knang ba ngin syakri yauble ngin bandan buram yu bad bau baman unum yo jaka ha ka donut ka jongi ha jade bat kan ka thim ka bong ka jim ka badon ka jingim ka ba jing syakri ha ka jing thmai ka mensim unong tho ya ni ka thim uong ba dan sibun ki daw ko penlong yu kurstan bo umla ban syakri ha ka jing thmai ka mensim ka we ka de ki jing khuslai jong ka jing im nang ta ka we pat ka de ki jing sngo ba jong bar the nang ta ka jing le traikli jong ka bor jong ka spa ka nam ka burom ha ka jing im ka jong ubriu kat hadu bu ubriu don ya ka por ya ka mon ban syakri ya ublei ha ka jing thmai ka mensim kwa ban mat ya ka jing tre ka jong mensim khu ban thmai ya ka jing im jong u namar bu subnut bandu ya ki ki ba kinja perthei tenrei ublei ukwa yangi kum ki banget bangin mat ya ka jing tre ba phla ya ka jing penthmai bor ka jong umen sim khu namar ditang kata ka ban penla yangi bangin id yoblei bangin syakri u nangta bangin long ki atiar ki ba bedor ke bani trai ke bani kit ka balang ka jong bat ditang kata ka banyalam ya ka jing jong iru shadu ka jing ka bam jukut ha ka sngi ka bangira khi ya ka pentecost sunday ngai ke ka jing trang jong ka donut ka jong blei hi ba baro mangi ki banget in mat mai ya ka jing trai ka phla ka jong men se bu khoi ha ka jing ka jong i ngiso komen sibone begitan hab ding jong i tumusan Dr. D. Wanswet tumusan jong ka balang umsing o kunro iba la pelaj ka por ka bokol dor jong i ho iba la pediang ya ka jing khot jong ka balang ru bay don ka bang ni ka sngi ka bakapang ban sam yu khubor na khtin ka jong blei kublei sibone tumusan ya ka jing la kloy jong phi ban don ka bangi lai tumusan ila juwan barabor hani ka yeng meni jong i haki we pat ki program hari ka ni ka lo sin ka ban kong ka bain sam yu khubor ti jong blei na ka pulpit ka jong i hang ni bakalong ngai bu blei balawan lam ni tumusan udan ko khubor ban kren ban long ka jingkar khu yangi ke bia senglang ha ka ni ka ye ka bangantang ha ni ka por te shwa bengin yo ban cha skor ye ka khubor na lo jong shakri anggar pat ye ka praise and worship team
Bahkan nyalam mi jirwai pun hem ki ban pun kre ik tanu di men sim ki jongi bagian pediang ya htien ke jong play. Kalau kesengi berkerbang, kesengi bengikin ma boleh ayu mensim jogu habreng jogi. Mat komtang akot ini sementang yarwai kumba ong nong ruai semensim amen sim macam nun. Bukerpat nun wan sasisin bundan hakijingi bijungi. Komtang ini sementang lang yarwai mat penjam iki surji ruai kijungi. Ini pilaban pai kijurai basan spa prapupra. Bila benyeng gilong like lut yang ni kena pai si bi chakri play. Try kum haga si ben pekos atu the da ka bon ba krau maning du ki pom pom haga dik ba hem amin simba Amin simba jem nun Amin simba jem nun Na tuan nong non Iki kun jong Big don kam Jing im Penduki jing Ngong pa Kisin pil birthday Mangan buat lutang Yami Rangi nang am harukan di kapor human simba kuat kajing kulan ba menteno hapreng jongi try menta human simba kuat kapor amin simba jem dun atuan nong noy iki kun jong bidon kam jingim penduki jing song pa gisin pil birthday mangan buat lutang ya terkot ke baar terangi dangam terangi dangam hadukan di kapor human simba kuat kajing kulang ba menteno habreng jongi try menta human simba kuat kapor amen simba jem nun amen simba jem nun atuan nong loy iki kun jong bidon kam jingim penduki jing
shimata ka sur jong jing doi ka do no jong nga kalau ka jing roi ka ba khot pun patmai ka do no ka jong ben khoi pagi bom jong nga shom sa ha po jong nga amen simba ku jing kula tu ya selaha po jong nga tu penshan por yang abaswai ngan yan ba tuan mensimbaku tuan mensimbaku hangarung hapo jungi try rung hapo kadon nujong nato penkun yang tung penkun pagi bom jonga song sa Pastor Sherman, you open the eye, you can take a sing, I can make a not pie sngi. I way pat pastor, you can balang with a rangkat lembat ngi. Ki temasan, ki kpa jong ka balang, ki balong, ki kpa bakan jaman sim, ki jonga, ki balong ruk ki men ki para, hakijing syakri utrai. Ki long kemi, ki long kpa, ki kun samla barok kat ki wedon hane kapor. Hakawan nongkong ai kublei fi ka keteng ka tiang bar ka wedon botam ka jong trai bau nong pen em jongi u Jesu Christ. Ngapen pau ka jing sngongu ka jonga yo blei nongkong ula pela bandon hakan kapor ringkat lambat pi kum ka balang. Wane simbenta hakane ka por lengba jong ka ketien ka jong blei. Apan bawi ka jing ngongu ru ka balang lengba ka program committee kabla ibit ban ai benta lem hangau syekri betlot ban kren yakane hakane ka sngi ka kerpang yak bai pastor la phone lamba yanga ban ai khubor ngelaspen ko ngu iladi ban le kumta kumba ka balang ka ibit kublai sibon pastor yaka jing pen itu ka jong pi yanga bat kumjuru ka jing priang sngobha ka jong pi yanga lam bat ka yeng ka jonga ban rangkat lam bat pi hakane ka por ngawanra ya ka jing ai kublai na kabalang kabangadon, kabalang person umsing mau kenro, kabalang kabadang red, kabadang lung, Andrei ngi persyang ban ai ki sekriu blei na kementan pun berom ka kerteng ka jong u.
kublai sibu ni ki eke baro ia kaba kabalang kala penkre na kabenda ki eke baro kinron kam na kabenda ki jing syakri jong yo blai bangadap da ki jing kemen ka bakraw ka por men dorengkat bat phi kabalang ban yo ekini ki jing ruai pen rem mensim ngai skem ki long ki jing kren ki jong blai ki dei ki jing ai ki jong blai ban kursiu ya ki mensim ki batlot ki jong i wangin yo ye ka jing pensat bor ka jong mensim komal pen sngau di pastor ka por bagane ka sngi ko kerpang ya ka bangi tip ya ka kum ka Pentecost Sunday wat ha ka ju ka por ulang ipe ka program kani ka sngi ko kerpang ba ka PCI ka penbej ya ka wan rakhi ya ka assembly of prayer kan sngi Sunday ka kerpang kaban kenmau ya ke jingwan hiar ke jong mensim ujong blai kalau ke sngi ke kerpang ha kabala ublai ulawangan hiar syangi sakana ka percay ban pen kendu ki breu syapang ka hok ka pop bat ke jing bisyar kare ke sngi ke kerpang ya ka percay barak away kerakhi ya ka ban kenmau syafang kajingwan kajung mensim ha ka bau mensim lawan wan rai ka khubor je ka jing pen im syakita ki ba priang ya u ngilaman ong kane ka sngi ka kum kane ka sngi ha ka ba arhajas nam tam mensyua lakha ya ka jingalap ya ka gospel ka jong unong penim jong iu Jesus Christ. Wadai sengiru hak balakha ya ke jing sedang jong ki jing doai ki basirhem jong ki parabangai. Kendiat kum ke jing lamprang hakanya dei lembat kene ke sengi ka kerpang ka Pentecost Sunday. Ka Pentecost Sunday ka wan kata ka Tin Creek ka mod San Paul. Kene ke tin amsyam la tho satia hak testament ke barim hinrei ki don ki jing tho pat ki bia kit jingwat ya ke jingwat jong ke tin Pentecost ko wei ya ngila man syam hak kitab Exodus saklenong ka ba life who south court R4R ka bia thu syapang ka jing khawai niam ki tayo ka ba ar ka ju ka kitab Exodus Arfulai kan rege tu ingi syapang ka jing khawai niam ka jing ot nang ta shu rung in lawan syam kitab jing khen arfu pra arfun riu ke sngi ki so nengkong ni lawan ong ba ka dei ke sngi ka jing le kmen le sumha jong ki nong rep kum ka dak ke jing sngo yo blei bolo kerkhu ya ka rep ya ka riang ke jong ki kani ke jing le niam ke jongki ke teng khuru ba ke jing le niam ju ki jiu ha ba ke rakhi ke ski ko san pho hadien ko bam yu pu ba klam thiat ha ke jing khawai niam ke jing lai ko bolong ke jing le niam ko kong san e jong ki khon Israel ban rakhi ye ke jing laj marau jongki ke ti jong faro ke Egypt ya ka ski Pentecost laju khoru ke jing kha ya ka balang Kristan kani kamut baka balang Kristan kasdang nadu kata kasgi hinrei kapen i ya ka jingkha ka bathamai jong ki riunget Kristan kabla ja hakasi Pentecost da ka jing ai ka jong mensim ujong belai kumta gi parabanget hakani ka no phaisngi habanga perkhat ke ka khubor ya ka bangan ai kabani hap kabani de lamar kane ka sngi hoi kladon ka team lapan bej kumtu lapan sngau de pastor hinrei ki jimot ki jing perkhat jonga ki phai shaka wei ka bantan ka tien ka jong blai kamalong ka bor na ka banta jongi lang baro ki don ha ka por ban kren na ka banta jongi simet
kumta kebentan na ktien ke jong blei ya ka banga kwa ban bu hagan ka por ka ban long ka jing kersan bor na kebenta jing ilang baro kalau katu kebenta yang belah pulih ka sedang dai nong pulih sedang lenong ka ar kam ki apostol kat khot ka basau ka bong bala pendap ya ki baro do mensim bagas daman kren haki wei par ki thali kat kumbau mensim ulai bor ki pan keren kata kalong ka khubor ya ka ba ngakwa ban bu hakan ka por na kan ka khot jong ade ktien ke jong blei ya ka ba ngine perkhat hakawa kum kan ke sngi ka ba terpang jong ki kristan satlak jong kan ka prathei baga khuwar pedeng ka bangalap kwa ban bu na ka banta jong ilang baro kolong ka jing trei ka jong mensim ba khut ka jing trei ka jong mensim ba khut haka kitab ka jong Joel kalau nong ka ba ar ka khot ar fra ar pandai ublei ula kren lamba jong unaitul pa Joel bau kular ban pha yo mensim khut siakan ka percay utrai jong iru Jesus Christ men bau dang dah ka percay ula kular ban pha yo tau nong pentengen na ka benta kita ki banget ki jong u but ya ka niru ula kular haswa bon kiun sebeneng ya ka bingla ban syam hakikam ka postal i wei fra ka baong hin rai fin yo diang i ka bor andala wan mensi ma khoj happy ya ka ni ki jing kular ki jong blei lap pendap hakato ka sri pentekos kabalaja arajar snam tam menshua kata kalong san posngi hadin ke jing yap ke jing mi pat ke jong tra jong yu Jesus Christ ka ktien ke jong blei ke yathu bahadin bo tra jong yu Jesus Christ la kiu no shabneng yisen ran ke jong u kim sham la du jing kermen kim sham la du jing kermen lesi la de ke jong long ka bakken jabriu hadin bo no yalam jong kiu la lech no na ka pothei kim don ke jing du jing kermen hin rei ki senran ki jong u kim sham du jing kermen kila lech ban kiu se Jerusalem bere songlang hakat kata ka kamera ka bahaneng ong ka ktien ke jong blei kat ba ke de don hakat kamera kala don ke jingjia ko phla ba kendet kendet kala wan ke jing sawana beneng kala air ka ba be kerthep kata kala air la pendap ya ka kamera baro ko wei ha ka bagle syong bala pendap iki baro dau mensim ba khoi bat kelas dang wani kren ki wei pat ki thalit kat kumala aibor ya ki ban kren kani ke jingjia kade ka dak ka pen pau blei ula theno yo mensim khoi hala ki jong ki briu ki jong hala ki jong ki banget ki buat ya u hagi senran ki jong u kumjuru hagi ta ki wei pat ki bia don hasnda jong u ban pen kendo eki ya ki pop ki jong ki hawo mensim ba khoj ula hiar ong ka ktien ke jong blei ula trei borba hakata ka kamera ka ki don la trei borba bat kini baro ki berata kamera la ong kile yo ya ka jing syam mensim bar kila la ban kren ki thli ki jong ki bo pher kat kum ka e ya ka bola ai do mensim ki parawange habang persyam men mudur ya ka ni ki jing jia ka la jia ha ka por ka bo mensim jong blei la hiar hapdeng jong ki senran ki jong trai jong yu Jesus Christ lemat ki waipat ki ban hang ta ni sngotu ba mensim jong blei ka ban neng kong e ula pen kup bor ya ki mensim jong blei ula pen kup bor ba pen thmai ya ki ba nget ki ba don hakata ka kamera habangi pulih ka ne ke tien ke jong blei
ngiyo i bagi tu ki senran ke jong Jesu hadien bagi la kem yo nong yalam jong ki yo Jesu Christ kila siap ting kila duk mensim kila pedri ila de ngiken mau yo Petros ubla lenno laisien yo try Jesu hinre anda habo mensim khu lawana ka sngi Pentecost lapen temai yaki barok kentup ro yo Petros ulalong syakri uba syirhem ujong belai kila kelalong kibriyo ki beslur ki yang mani alap yo Jesus Christ ya ka kerteng ka em ka jong Jesus Christ wat ong ka ktien ka jong belai da ka jing slur ka jing alap ka jong ki lapen kala ka mut ya ki lai hajar mut ki mensim ki ba koridor nadu katugas ngi Pentecost kila yo ta ka bor ko phla kila long kinong phla yo Jesu ha Jerusalem ko ktien ke jong blai ha Judea ha Samaria bat ha keleng ki jaka umen simo khu ha bo shong ha wange upen trei kam ki jing ai ki ba kerpang ya ki bangi ju khot ki jing ai umen sim kini ki bela ban le ki ki bela ka jing em ka jong kita ki banget ba ki ba priang yo mensi mu jong belai kum juru nak menta ki to ki sispa arfungot ki biyaine ka kamera ka bahaneng kalau pulong bu belai usngau ba ban the yo mensi dei kini ki jing ai ki yo mensi ba ki ringe ki pen kam ha ki jing syakri ye ki kam khamtam ki jong belai kum ta hangning yo i waka bor ka banengkong ya ka bo mensim jong blai ula penkup haki syakri ki ba priang yo mensim jong kalong baki yo ya ka jing pen thamai bor ha ka jing im ka jong ki kane ka jing pen thamai bor ka pen la ya ki ban ya lap ya ka gospel ka pen la ya ki ban plai ka kerteng ka jong Jesu wada pedeng ki jing ki balak bane kendu haka jing im ka jong ki kawai pada bangi la ban yo i nagani ka jing the ka jong mensim ka jong blai haki prawange haka ta kapor kalong wo mensim u jong blai wan yet iki donot ki jong brio wan ri ban sumar khoj yaki kai ka bangi la ban i han ni ba ka jing trei ka jong mensim khoj kam long taman pun ku boriu hinrei kalong kam taman sumari ki banget ban yet iki donor jeng ki riunget ban yet kita ki priang yo Jesu ban ri kendong iki donor ki jongki ban pen khoj ban sumar khoj ya ke jinglong ka jongki ha ka jing im ka bakan jado ublei uyalam ya kita ki priang yo buon ki parabangi jengi ki bakletno ki bakalonno namar bagi sung khlan hala ka jong ka jing khlan ka jong ki da ka bagi kletno ya ka bor ka jong mensi mu jong play dan sibon ki parabangi ki khon jong ka balang ki bakletno besngo baki la ban le daladehi om da ka bor ka jong mensi jong play mensi jong ubakhuj namar ka tau udan kaman uwad ika donut ke jong brio uwad ika donut ke jong ngaba ke jong pi wad hakato ka sngi Pentecost ka banengkong habo mensim jong blai ulah hiar long begitu ki sispa arfo ki wadan hakato kamera kila ay ka donut ke jong ki hau blai bad day kata ka penyo ya ki kata ka bor haka baki la ban jalap kila ban phla ika kerteng ka jong Jesus Christ ublei uwad iki donut ki jong ki banget uwad ya ka donut jong kita ki brio ki bapediang ka kerteng ka jong try jong Jesus Christ ka proverb ka arfulai arfun reu ka ongkum ne ko khon to ai ka donut jong me kumta habo mensi ma khu ju tre ka donut brio ka penim ka mensim jong bat kaya rap ya u baula ban trei
kat kum ke jing penia ki jong mensim ong unong ruai siam mensim tre a tunang tre hapo ka mensim bangan penduk no ya ke jing long barim bangan yo long ubreu bajanai bangan yo lej bat u syari jing syai nor ruai siam mensim so tho badai ke jing tre ke jong mensim ba kho ja ka donut ka pelaban penduk no ki jing long barim baro bat ban sna thmai ya ke jing im ke jo u kawai pat ka bor ka bagi yo I ha ke jing hiar ka jong mensim kho ha ki runget ka long bo mensim kho open im ya ki u ai ke jing pen im na ka banta kita ki banget ho blai ka bible kat kum ka gospel ka jong yones len nong lai khan re ko baro nget laban splendid ka ong na bo blai I kata ka porthei kat bo la it no yelo khum la khamar wei bo eweru banget hau nam jot shu un re un yo e ke jing im bom jukut dei ka ni ke jing I ju blai yela ke jong gi breu ka pelong I uban pendap ya ka kular ban pha yo mensim uban tre hau wei po wei banget u new mensim blai la hiara ki runget ha ka ski pentekos wadu new mensim jong blai u yai don rengkat lembat ngi nadu kata kapor hadu kanika klipmat ki parabangai ki ba I mentah bangi phai pat seki ki jinglong jong ke jing im ke jongi hakini ki sngi ki ba mentah ngiyo I ye ke jing klot jong ke jinglong mensim ngi I ke jing swai jong ke jinglong mensim ke jongi ha ke jing syakri belai hoj ngim lap ban len ngi baro ki para banget ki baran hakane ke yeng ke bakentang ke jong belai ke janmin ngangit scam de ke jing kren ke jong mensim jong belai apo jong pi bat jonga bania don hakane ke sngi bena syakri belai de ke jing kren ke jong mensim don sibun ki waipat ki para banget ki bahakane ke por ki don pat haki wei ki benta jong ki jing sobha jong kane ke perthei namar bo mensim jong blai don apo jong ki lani kata gilawan ong ba ke jing long mensim ke jong ki ka nang pija bala nang pija kat ba ki misngi ki nang wan don na pedeng jong ki para banget ki jong I ki ba wat ki to ki la yo ya ki bible ki la kelabiang siki ki jing mlen ki ba sniu ki ba ki long haki por ki la no ki la banan sibun ki dau ki ba la ban long kumta hinrei ha kana ka por ngam kwa ban kren sapang ki dau ka ba don kam ka long kum no ngin wat ya ki lat ya ki lenti na ka benta ban sha sai shi sen pat bo mensi mo jong blai un trei hapo ki mensim ki danu ki jongi kumta na ka benta jonga ba jongi ki para banget ki ba don hakane ka por hakane ka yeng ka bagentang ka jong try ngakwa ban kedau ki kato kani ki jing shisha ki ba ka ktien ka jong blai ka don ban kren ban knang bangila ban yopat yo mensim mo jong blai ban pen shit hem yangi ko belar wai mentah ka sedang ha ke jing roi pen mensim ngiri I ke jing shit hem wangi kwa bo nu mensim jong blai unang yai tre ban pen hem ya ke jing long mensim ke jong I bahaga ngin mi na ke yeng ke jong try ngin mi rengkat bar ke jing syam mensim ka ba thmai kidon ki jing shisha na ka ktien ke jong blai ya ka bang kwa pen kan mau ni hak por lengkot na ka bentai jong I lang baro hak na ka por ka wei ka long ban yo ya ka jing trei ka jong mensim ha ka jing im ka jong I kum ki banget ka long bangin long kita ki bai yai ne scam ha ka jinget sibon na pedang jong ki para banget jong I kila jinsur no lane kila ring swai no ha ka jinget dei lam ka jinget ke jong kia puji Yesus Kristus tien ke jong blai ke ben kan ma kum ne ha ki kam ki apostol le nong ka art ka sa fu ar ko ong
Kaya tu ingi syapang kitu kilai hajar ngut ki mensim ki belayo ke jingkala ko mut hagasngi Pentecost. Bali tu bahadim lapan baptis ki balapan ya soi syaka balang. Kilai aine skem hakajing hikai jong ki apostol. Bari ke selok hakajing khawai bat dia yo kupu bat hakajing duai. Kilai hajar ngut ki bela kela ka bamut ki bela priang yo Yesu ko nong penem jong ki da ka jing lap jong ki apostol ki lalong kita ki Kristan ki ba nengkong ki ba yeng skem haka jinget ke jong ki barka ki la le kalong haba ki la priang yo Yesu haka jing em ke jong ki bat da ka ba ki le ki south li ki kata kalong kilong ki ba minot man syahikai haka jing hikai niam da ki apostol kilong ki ba le syaki jing hikai ban syahikai ki apostol ban ngau thu syapang ke jing hikai ke bu trai Jesu udon man kren hapreng jongki ka ba ar ki wan mene slok lang ko mangilong haka negapor habang ila man yes yo man selalang haka we ke jaka kapen rem kapen shit ya ke jinglong mensim kini gila hajar ngut gale ya kata haka baki lala ban yuan haka we ke jaka ban ya syakri ban pendan burom ya ke kerteng ke jong play kabalai ka baki le kalong kia wan tista syak jing khawai ke jong trai syak jing kriak pu ban kenmau ban sngongo ya ka jing syak sitom ba ka jing yap ka jong trai jong ki Yesu Kristus bar ka basau ka baki le kalong ki duai ki slok baru blay man ka khlip man kini ki south li ki ba kini ki prawange ki ba nengkong ya klop penia so saka balang saka met ka jong Yesu Kristus kila le nakabenta bukin yo ke jing perhem ke jong mensim jong ki hapo kadonut ke jong ki barka long ki Kristan ki ba yaine ki Kristan ki ba scam ki Kristan ki ba attitude yala ke jong ke jing im how blay ka ba ar pat ka bangila man i ka tien ke jong blay kat kum ke city jikin Ephesus ka nang ka ba saw kat khot life do life war kabong wat pen snau si yo mensim bangin yo bo mensim jong ublay untre hapo jongi don kam na kabenta jonga ba jongi ki banget bangin nom pen snau si yo mensim jong blay to wat pen snau si yo mensim ho ublay ong apostol Paul segi par banget ha Ephesus hang ding ni ngau tho bo apostol Paul yo i ba preng jong ki parabanget ki badan hakato nong ba ha Ephesus ki don lesi ki jing long ki basneu hapo jong ki ba pensung si ke jing trei ke jong munsi jong blai de na kata dav kim la ban long ki ba shirhem ha ke jing shagri yo blai apostol Paul ha ki khot life for our Ephesus saulanong Open pau ki kato kani ki jing sneu ki badon hakata kapor ki balong ka dau jong ka jing pensnosi yo mensim jong blay ubom la wan ra ya ka jing hem me ka jing mensim ha ka jing long ka jing em ka wajikan ya Kristan kita gilong ki parawange ki babon na prenjongi ki don ki ni ki jing long ki basneu ka jing bitar ka de ga we ni ki dau jong kajing kenria no kajong mensi mujong belai napo ki download ki jongi habang idon ke jing long bitar hapo ka download jongi kajing kau kajing bon tin bi ila bodong kajing keren ben ki waipat kajing keren ki tien ki basneu kajing bishni kajing pihon kajing bom sbon bar kajing bom yamap i waipat kini kilong ki daw ki bo apostol Paul Ukraine yaki parawange Ephesus bakilong ki daw jong ke jing pentroin ke jong ki yo mensim jong blai
Wong ki la ki wa ban yo ke jing tre ke jung mun sim. Dewan pendu ikini baro wat pensusi oblei nama de kini ki jing lo besi ki don haka jing im ke jongi kin wanra ya ke jing klot jong ke jing lo mesim. Nama kata kadau Apostol Paul kan tu iki wong do bread no pi baro ya ke jing thang ki ba don hapo jong pi. Ki e ki pen thang yau blei kham tam e. Hoi ke bala banong ru ke jing thang ki wei pat. Wong bread no. Larang lala ban bread kita ki jing thang ki ba don hapo ka donut ke jongi. Ngin yo pat ya ke jing sem sim ko thamai. Ngin yo pat ya ko bor ke jong mun sim. Bat ngin long ki Kristan ki ba shirhem bat ki ba dab do mun sim ba khu ju jong blei. Ke jing pensung si yo mun sim ka wanra ya ke ke besneo ke jing im ke jongi ki breu. Kawai pat ka bangila ban siam hagak tien ke jong blei. Ka bala ban rap na ka benta jongi bangin yo ke jing shirhem jong ke jing long mensim ke jongi. Kalong bangin long ki badap do mensim. Apostol Paul wong ka city si Ephesus sanan non khot khat pra. Henry to long pi ki badap do mensim. Kata ka bani hang ni bau Apostol Paul yo ia ke jing klot yang ke jing long mensim ke badon hakini ki parbangai je Ephesus. Bana kata kadau kentu yiki wong to weng no pi ke jing long mesneo ke badon ka donut jong pi Henry ai bo mensim un syong hapo ka donut jong pi. Kib parabangai kiba iye. Habangi perkat syapang ke jing syong ke jong mensim. Ngisu tho bawo mensim mong blei u syong ka donut ke jong briu. Ka wan rai ya ke jing suk bade ke jing kemen. Henry don pat kiba perkat da kumwei. War ki khon ke jong blei ru ki perkat da kumwei pat. Ki perkat ba ke jing suk kala ban wanra da ke bila ban yo e ka spa bade ka phau. Don ki perkat bagi laban yo ya ke jing suk da ki kerdan ki bo krau. Don ki perkat bagi laban yo jing suk da ki jing bam ki jing di ki ban pen kemen ya ki. Handra ke ktien ke jong blei ke tu engi. Ba ke jing suk ke basisha. Dei kata ke donun ke basya yo mensim ba huj un syong hapo jongka. Kumta habang iyo ke jing suk ka jing em ka jong i kai ke bangila bani i ya ki parabangai kadon ka jing kemen ki parabangai ki bayo ya ke mensim ha ka jing em ka jong ki wo mensim ko u tre po jong ki pen pau ya kata ka jing kemen ha ka dur khmat ka jong ki ruai ki jing ruai ya ro yo blai. Bat ki shirhem haka jing syakri ke jong ki yo blei. Kata kalong kabagi khon ki jong blei kuli opriang yo mensim at kuya pentre yo mensim haka jing im ke jong ki. Kabasaw kaba ngila ban penne bat ban pensit ban pensyait bor yala de haka jing long ke jing im makan ya Kristan ban yo yu mensim jong blei kalong dak bangi king atiar ya ki bor jong kane ka persei ki parabanget ki bai kane ka persei ka bangi im kane ka persei jong ke jing le kat bagi sngi ke nang yan ki jing sneu ki nang bun menne hapo bestri Leo snow, ya ke nya keren, ya ke jing sneu, ki ba don saudong, hakane ka sor ke jong ibat kum juru, hakari ke ba i ke jong i. Kham tam ki jing di, ki jing bam ki ba pen buat. Ki jing long ki jing im, ki bong khot. Ki jing lek bor, ki wei, ki jing sneu ki ba shirkhai ki ba don hakane ka porthai.
kini ki wan rung wan pelong yang i ki khun ki jong blei ban pengop ki ki basniu kabadan kam namar kata bangin yo ke jing tray ke jong mensim jong blei bangin long kita ki ba shirham ke jing shakri jong yo blei ki ba IT la de ho blei ni dan kaman king no ke jing king atiar ong Apostle Paul city Ephesus Rio ke khot ke khat pra khat wei to king no ke jing king atiar ke jong blei baro ba phila baning persya ya ki buit thap ke jong setan kata kadai ke khubor ke Apostle Paul pen kan mau ikene ki prawangai bahagi tu ki por ki jong kiru kadon sibu ki don sibun ki jing snio haka imlang ka salang ka penjot ye ki long ying ye ki long sem ki jongi kerpang ha ki ni ki sngi ki ba menta ki prawangai ngiyo ye ki jing ki ba bon ki ba boman uyale komnu ban penjot no ye ki long ying ye ki long sem ki jongi ban penjot no ye ka jing im ka jong wei po wei bat kum ta ter ba undu saitan up thap kum no ban rong no ye kata kam ye ka jing long ba pha ka jongi umen sima khoi na ka tau dan kam ban trei ha ka jing im jongi ban pen thamai ka jing im ka jongi bat ngi dan kam ban long ki ba king atiar hagane ke city ki Ephesus laya thu yangi ban long kita ki bala ban ya dai de na ke jele ke jong boman ni dan kam ban long ki ba pan po ela ka singkai ni dan kam ya dai ka shadam ban phong ye ki duty ye ki jahat bat shu ka tien ka jong blei gong ni dan kam ki atiar ki ban ya le persya ki ni bu saitan ki perbanget ni dan hagan ka por umensin jong bleu trei po jongi kum tang dan kam ban pen khlanya ke jinglong ke jing im ka bakan jam mensim jongi ha ka bangi ni de ban la ban ele persya ikita ki bor ke jongan ka percai ye ki bor ke jong saitan ki bele kumno ban pen khlem ye ke jinglong ba bha ke jongi hoi ke jing ele jongi ya kita ki bor kanumla dagini ki bakken ja perthai hinrei dei tang da ka bor ka jong blei bat kumta ka ktien ka jong blei ge thuingi don artli ki atiar ya ki bangila banele persya ya ki bor ki jong boman bat ban peniyo pat yo mensim ba khoi hapo jongi kita ki long ka benengkong kalong kan ni ka ktien ka jong blei ka ktien ka jong blei ka Bible ka dei ka atiar ka ba krautam banile persya ya kita ki bor ki jong boman ngamti parbangai kanungut nangi ngiju pulai Bible man laga sngi ning isu pulai Bible tang man pendap ya ka benta bangi ban pulai klem na pusan bon na preng jongi ngidan hak ta kerdan ngi pulai tang bang ngim simna pulai jimut hadu kata ya ka ktien ke jong blai ande ka ni ka ktien ke jong blai ke ya thu yangi lara phi kwa ban job iki bor ke jong boman ban penyo pat yo mensim jong blai ban syong ka donor ke jongi ngidan kaman pule ya ka ktien ke jong blai nama ka ktien ke jong blai ka de ka white lam arliang serti kabala ban penjat no iki bor ke jong boman kabala ban beno iki mensim ka boman ka ktien ke jong blai kalong kata kabala ban thang no ban penpat no ka donot ka ba ka jong bril ki don ki parabanget ki balangap ki jing pensyoi ki bon jong ka perthei uwe na pedanyu ki tau do uwe ni ki para lok ki be ki jonga ulangat ki jing pensyoi jong ka perthei bat ula do chingkermen Henry hakaway ka sngi
kat ba kidang ya pulih ke ketien ke jong belai hayeng kawe na ke bentana ketien ke jong belai keladungak hakadoonut ke jong bad hakatahi ke krimat ula kela wangan ino ki jong na ke perthai bad ngan bod yau Jisu ke ketien ke jong belai nomor kata kalong uternem kalong ka ding kawan penduet ia ke mensi ke badonut mau ke jongi kaktian ke jong blai kala ban pen khat mai pat ia ke jing im ka bala jot ba ka rem ong no roi sam ka sam khat khandai khat nyo kaktian ke jong blai kalong ka bajanai bat ka pen kha ia ka mensim ka bala jot ki parabangai lagadon ladang gidon hakano kanu ke nyesem ke jongi lesing ngisong tho bakata ka jinglong mensim jongi ke hiar ai bengin sim ke ktien ke jong blai ngin puli bat kani kan ya rap ban pen yo pat hangi ya ka bor jong ke jinglong mensim ke jongi kawai pat ka diar ka bangila ban ya rap wan rai ke jing long mensim ke jongi ha ke jing im ke bakan ja Kristan kalong ke jing duai ong we ne ginong tho ke jing duai kalong kum u atombom ke jing duai kalong ke baklan bortam ha ke jing im ke jong ki bangai omdan ka we pat ka tiar ka bala ban kam klan ya ke jing duai habangi duai usaitan usyapting kumtagi Kristan kiba duai kidegi Kristan kiba yo ke jingsem mensim ki Kristan kiba khlan ha ke jinget ke jongki ke jing duai da ke jinget ba ke jing syania ba ke jing ati do oblei ka penyo ingi ya kita ke jing don kam oblei ujubab ya ke jing duai ke jongki bangai ha ke singiu trai ke badap hakabalang ke jongi we ni pastol ye thu shafang ka we ka briu ka badon ka long yeng ka sem ju ka hakbo khupa ula im ke jing im jong ka ka perthai hnrei ka ni ka kmi ka la duai life ho hnriu snem hadin life ho hnriu snem ukpa ula kala ka bamut kata ka ka bor ju ka jing duai ubriu bomlong Yesu ubriu bala jot bala rem bala im ki jing im jongane ka perthai handrai ka jing duai ke jong ka kemi life on rusnam ulak kala ka bamut bat mentawolong unong kit ka kam ke jong blai angyo yo blai ba jing duai kalong ka bor na ka benta jing Kristan ki bakwa ban yo pat ya ka jing sem sim kumta ki parabange hakane kan no phaisngi nidon kam yagini ki atiar ya ki bangila kumno ban pentrai kam ka jing im ka jongi naga banta bangila ban yo ya ka jing im ka bathamai pat ngitlot ngiswa ya ka jing long ka jing im ka bakan jamasim ngiso thoi la ka jong ka jing tlot Andrei hakane ka por kini ki kintien ki jo ka ktien ka jong blai kipen kan mawingi ba ngila ban job ikini ki jing tot jongi lengba jong ki jing scam ki jongi haka jing shakri yo blai nangta da ka bang i king no ki jingking atiar ban yada ne ki nong shun ki bor ki jong boman mangilong ki ba dap do munsim bat kabak kongsan kalong bangin duai haublei ban duai haublei bat ban duai haublei bo blei unom pelip no yo mensim khoj ubadan hapo jongi ki parabangej ai bu unom mensim jong blei un kren hakane ka hapdeng jongi lang baro hakane ka por Barabangin mi na kanega yeng ka bakentang ke jong u
ngin mi rengkat bagi jing kerku bo mensin jong la Ukraine apa jongi bat bo tau mensin pendap ingi ngin long ki ba Shirham ki ba Shakriyo blay haki por baro to blay kerku ya kajing pensngau hakan ka por na ka tien ka jong blay na ka benta ka burong ka jong u amen. Ngai ngo yu blay tani khubor ka blay ulam hangi limbalu jong Shakri khubor ka khot yangi ba kum ki banget in mat mai yu men sim khoit bo blay ulap ha ban tre habdeng jugi brew ju ka palang ka jo musan la ai sibun ligi mat ka ki bagila ngap ba bai pengkut da ka jing tuai kabalang kalamat yu mesti mukhui limba ka jingduai ka ba Shirham bat hadu menta mesti mukhui ublei udang the yu mesti mukhui ha ka jing im ka jong ki Kristan ki baduai Shirham maka ta ka dik jingkular ka jong ha khtien ka jong ublei bin kur khui masan ni balaman lam ni khubor habdeng jongi ri no phaisgi ya jing Shakri ke bakoldor ke bela ai habdeng jongi ha ni kapor un kurhu ya ke jing Shakri ke bakoldor ke ban ai ha ka balang ke jongi ban ai I ke jing khia un kurhu ya ke yeng sem ke wi trei kum ju ya ka balang ru ka ba I long un sharai jongka ngila poi se bawai jong ni jing mani jing ublei ngi jerwai ke ba shispa arhufra Shispa arfun riau de hibat yang keberim bahadian jenis jerwai dan khot mesan el kurkalang ben sepelat badengi dagi jingker huburwai mensim bakhut ublei badap dajing ai ben kendu ngabapop yo ngan hab sajing jot tu penim penthamai hadonu jong ngasong tu alam nong hikai khun ublei ngan yo long jerwai ka Shispa arhufra Ben simba kut ublay badab da jin ai ben kindo ngabapom yongan hapsha jing jon tu ben impentem mai hado nu jong ashong tu ya lam nang hi kai kun u bengan yolong men simba kunaneng wan hier hanga barem ben kut ben kentang no dang yu lengan yaro tu ben impentem mai kado no jong ashong tu ya lam nang hi kai tun su lengan yolong men simba kutuan ding na pen pau hajan ben kut kloy kum yanga ben kum borda shisha tu ben impentem
long ka jingo ka buram bat ka jingaro yame atrai ublay bokpa jangi bapneng bami play yangi yaga negalat bangin yo yaga ban rakhe yaga nega sngi ka bakarpang ka Pentecost Sunday lemru bat ka sngi jaga pisai dia prayer idwai kan rat man yai pendap ki donot ke jangi do men sem ba kho jame oi ker khu lau jong shikri wala ai ka nega khu bor na pendan kam lau jong shikri jome ko trai hakanoka jaka Hakaba mi ibet ban pendan kam yalau jong syakri pelat yang itrai nang ne ringkat bagani ke kubor ke tien jome bau men sem ba khot jome onang ya yalam kat bagani ya lenti ya ke jing im ke perthai bangin long ki sakhi ke im ibara ya ga lama ke gospel ke jome badi baye ke kerteng ke jome anang pen krau ha ke jing im ke jangi ke baman le ke sngi ai bau men sem ba khot jome Unyalam yang i komta kat bangi dengan ya lenti pelat yang i kan rat nang ni daga jingker khu ke bakan saitam ke jome batu ai baga jing iet ke bam jukut ke jong play pa ke jing ai ke badap biang ke dong Jesus Kristus trai ke jia slok ke pencet bor ke bayalam lenti baga ke jong men sembakoi kini ke balang lai we play ke dia syong sa lem bat ni ke biasang ha kan ke janmet lem baga khu bor jo ke tien ke jome Kijo kini kijingkar ku ke dalam lemrengkan bagi kita ke iet ke syukri me ke badan hang ni hakal leng jo ke riba setelah ke perthai rukum jo menta bat cedo ke babam jukot amen